Ka jingkhublei ïa phi baroh. Ha phi ki lyngdoh, ki sister, ki brother, bad baroh ki nongtrei balang. Ryngkat ruh ha phi baroh ki para bangeit, ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla bad khynnah rit baroh. Nga shim ïa kane ka lad ban khublei ïa phi baroh ka Christmas basuk bad bakmen. Ha kane ka por Christmas ka pynkynmaw ïa ngi ba U Jisu u la wan long briew. U Blei u la wan long briew kum ma ngi ha kiei kiei baroh. U Trai Jisu haba u la wan long briew, u la ïoh mad ïa ki jinglong briew ba pura. Ka jingthngan, ka jingsliang, ka jingtlot, ka jingswai, ka jingeh, ka jingpynshoi, ka jingtynjuh, ka jingïaleh ha ka jingim. Hynrei u la wan long briew kum ma ngi, khnang ba ma ngi ki briew baroh ngin ïoh biang ïa kata ka jingkmen. Namar kata ka sngi burom Christmas ka dei ka jingkmen kaba khraw. Namar U Blei u la wanrah ïa ka jingkmen hadien ba ki briew ki la hap ka pop ka sang. Wanrah biang ïa ka jingkmen ha ka jingim jong ka longbriew manbriew. Kaba ar, ka Christmas ka pynkynmaw ïa ngi U Blei u la wanrah ïa ka jingïeit. Namar ka jingïeit palat jong u ïa ngi ki briew, u la wan long briew, u la long u Immanuel, U Blei lem bad ngi. U la wan long briew kum ma ngi, bad u la shong sah bad ngi ki briew. Bad kaba lai, ha ka sngi Christmas ka pynkynmaw ïa ngi ka dei ka sngi burom jong ka jingshai. U Jisu u la wanrah ïa ka jingshai, u la beh krad ïa ka jingdum ha kata ka sngi kha jong u. Te ka daw ngi ïohi ha ka por Christmas shibun ki light ki la thang, ki la pynmeh pynkaba, ki decoration ba itynnad kylleng kylleng, ban pynkynmaw ïa ngi U Jisu Khrist u dei ka jingshai jong ka pyrthei. Jingshai ka mut jingbha, jingshai ka mut U Blei. U Blei u la wanrah jingshai, ban wanrah jingshai ïa ki dohnud jong ngi ki briew, khamtam kito kiba don ha ka jingdum. Ha kane ka sngi Christmas, namar kata ka pynkynmaw ïa ngi U Blei u la wanrah jingkmen, u la wanrah jingïeit, u la wanrah ïa kata ka jingshai. Te ka long kumta, ngi nud kein ban ai khublei iwei iwei pat ka Christmas basuk. Ka jingsuk kan don beit ha ka dohnud jong ngi ki briew lada ngi don ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Lada ngim don ïa U Blei, ngin ym don jingsuk. Te ha ka por Christmas ngi ai khublei, Christmas basuk bakmen, ka mut ngi U Jisu u don ha ngi, ngi ruh ngin ai ha kiwei ka jingsuk. Namar kata, kaei ba ngi angnud ha ka por Christmas? Ba ngin ïoh ïa U Blei kum ka jingai sngewbha jong U Blei ïa ngi, ban ïoh ïa U Trai Jisu ha ka jingim jong ngi. Kaba ar, ba ngi pat ngin ai lem ïa kiwei dei ka jingsuk. Te ai ba kane ka por Christmas ngin ai jingsuk lem ïa ki para marjan marpa, ka ïing ka sem, paralok parajor, bad kiba ïeit ba thon jong ngi. Te nga shim kane ka lad ha ka kyrteng jong Archdiocese Shillong baroh kawei. Nga shim kane ka lad ban ai khublei sa shisien ïa phi baroh ka Christmas basuk bad ka snem thymmai bakmen. Kynmaw ha u snem 2025, kumba la pynbna da u Kpa Bakhuid Pope Francis, u snem jong ka jingkyrmen, Pilgrim of Hope. Namar kata ngin shim ka lad ha u snem baroh shi 2025, baroh shi snem, ngin ai jingkyrmen ïa ki briew baroh, ki longïing longsem, ki longkpa longkmie, ki lyngdoh ki lyngniam, bad ki paidbah paidlang baroh. Ai ba ka snem 2025 ka dei shisha ka snem jong ka jingkyrmen, ka jingïaid lynti lyngba ka jingim jong ngi ka long ban ai jingkyrmen ïa kiwei. Khublei ïa phi baroh, snem thymmai basuk, Christmas basuk bakmen, snem thymmai basuk bakmen. U Blei U Jisu un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei ïa phi baroh.